Shipor nakaslem jong unong san Hima. Ka Ophis Subdivisional Officer Pynursla Subdivision haka arpulai tarik jirliu arajar arpuhenrio kalapin mi ikajing penbena badan kam ban Pynbeit Thymmai Shipor yakilun Ïaid ki kali nak benta ki Pynbeit ki bajulet jinglet lingba ka Surok Laitlyngkot Lyngkyrdem baladukut henin ka sengi ublei la penyat Thymmai nak benta ki kali ki badai ban Ïaid na Laitlyngkot shayo mauyong thli nong Thymmai Laitlyngkot NH point bahaga por mensengi ankang ban Ïaid na du kapor shpo beje menstap hadu kapor sau beje janmiet kat bahaga por menmiet ankang ban Ïaid na du kapor shpo beje menmiet hadu kapor san beje menstap nak benta ki bayat haka Surok Laitlyngkot pomlum ansha tangi ki kaliret hendrei na pomlum shamauli ansha ban Ïaid ya baro ki jat kali bakentop ki kali baret ne baheru kumjo ansha ban Ïaid na ka Surok Laitlyngkot Lyngkyrdem hadu kapor shpo shteng menstap namar hadian kani kandon ke jingshna ya ka Surok da ka company namar ke jinglong jingman ke bomsngan ba ke jingjur slap la jingmut ikinong net nongwan ban bo denti i ke jing betha bat ban kyar ban net jinglet klem dadan ki kam ki ba khamlong kerke hakipor bajur ke jing hap slap bat kham tam hakipor menmit ya ki kali kit nong pang ki kali penlip ding bat ki kali pulet ansha ban Ïaid hakini ki kenta balakhang bat ki la ru ban pentip shaka Pynursla police station hu number khandai pra hendreu RR san iwe hendreu khnang baki bor penyat badan hakiti ki jaka kinyo pet banyak Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ke jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom kajok kabamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong but ki galalong ka jingshisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok